Te hello paralok baroh, te hooid ai khublei biang ïa phi sa shisien pat ha kane ka YouTube channel jong nga mo, i Bah W2K Gaming. Te hooid mynta ka sngi nga don ban tip ban pynshai sha phi mo, ne ban pynïohsngew sha phi mo shaphang kane ka video, shaphang kane ka Tournament Cup. Te ngam tip ba balei hato la don, la ju don teng ne em na pdeng jong phi mo, kiba la ïoh 80 kill ha ka shi game, hapoh ka rank game lane ha ki kynja tournament lane ha ki kynja clash squad, ha ki kynja room kumto mo, kiba ha ka map heh. Namar ba ngam lah ngeit shuh phi, ngan sa ïa peit, ngam tip don ha kar ne ki dei ki ha kar ne tip dei kiei ruh ngan sa ïa peit. Te hooid phi sa ïa ruh kumjuh lada phim ïa tip te sngewbha sa ïa wad jingmut lane sa ïa comment lang ïa nga, sa ïa pynshai lang ïa nga mo. Namar ba ngam lah ngeit shuh haduh 80 kill ruh ki dang ïoh ha ka shi game. Te hooid namar ba ki enemy mo ki don tang 50 ngut, te ngam tip ba balei kine pat ki lah ban ïoh haduh 76, 80 kill. Te hooid phi sa ïa ruh sa ïa comment lada phi la don teng kiba la ïoh 60, 70 kill. Te ha ka jingshisha nga te ngam pat ju lap re, lait noh tang 40 kill ne 50 kill hapoh te mo. Pat ngam pat ju bna hi ruh ba wat ki YouTuber ruh kiba ïoh haduh 70 kill, 80 kill ha ka shi game. Te hooid lada phi sa ïa, phi la ïa bna teng te sa ïa comment hapoh jong kane ka video. Te chalo ngin ïa peit pat, ngin ïa check shapoh kata ka tournament mo, hangto haduh katno kill ki la lah ban ïoh bad mano ba wan number 1 mo ha kane ka Tournament Cup. Te chalo. Te peit mo, kaba nyngkong nga lah ban leit ngan check shuwa hangne hapoh. Te mano ba ïoh bad kyrdan ba nyngkong mynta peit kine. TL Empires peit. Ki ïoh haduh 1488 kill, te ka long ka point ka long 1523 point. Te kine hapoh pat peit 1300 kill, te ki ïoh 1500 point. Te kine kiwei pat 1500 point ki ïoh 1400 ka score mo, ka point 1500 kill ki ïoh 1400 ka score. Te ngan ïa peit hapoh ki ïa lah ban lehkai haduh katno, ki ïoh kill haduh katno mo ha ka shi game namar phi ïohi. Te peit hangne peit phi. 71 kill ha ka shi game. Te hato katno ngut ki don paralok, ki don kang mo, ki don enemy ha ka shi game. Te nga ngeit ba baroh khoit phi ïa tip ïa kata, ki don tang 52. Te peit ki ïoh kill haduh 71 kill. Ki la long kum ki hacker, te ym sngew lah ngeit shuh. Peit kine lei lei te kim ïoh kill rit hi re, wat tang shisien ruh. Peit ngan peit duh ba rit kill duh ki dei 40 kill. Tang long ha ka shi match kein ki ïoh 40 kill, ba ïoh rit kill duh. Te ki ïoh booyah ruh baroh khoit, kim ïap kloi mo, long ki ïoh booyah beit baroh khoit. Te ka jingshisha mo ngam tip ba balei haduh, ka jingshisha te long ka haduh 71 kill ki ïoh shi match, te long nga kata ngam sngew lah shaniah shuh, ngam tip ki dei ki hacker ne kim dei ruh long ïa kata. Te lada phi ïa sngew lah ngeit te phin sa ïa ngeit hi, phi sa ïa, nga te ngam sngew lah ngeit shuh. Namar ba shu buh lada phi u enemy shu buh lada u ïap kloi un sa revive, te long kata ruh kam pat lah kot phi kat haduh 70 kill te. Nga lah sngew long kumta hi. Peit kum ngi te u tang katno dang ïoh, am ngan check kai ngi lade ngi. Peit ngi long ba heh kill duh 39, 40 kill. Te ka point kan long tang 51. Te ngi ngam pat lehkai bun re peit. Ngi ki ka point jong ngi, ka score jong ngi ka long katto. Te ngam tip kine ki kang ne kita ki enemy mo, peit kine kiba heh kill duh, ngan check hapoh ki ïoh haduh katno kill. 76 kill kine lei lei te, oh my god, peit. Ngam sngew lah ngeit kine ruh. 76 kill ha ka shi match. Te sa ïa pyrkhat hi phi sa ïa paralok, ka long kumno. Lah ne em ban dei, ym lah ne ban dei, hato ki hacker ne ki dei kita ki real player ne, sa ïa comment hapoh mo. Hynrei nga te ngam sngew lah ngeit shuh phi. Te shu buh phi hato phi sa ïa ruh phi ïa long kumno ha kane ka Diwali Cup mo. Phi ïa biang ne phi ïa bit ne, hynrei nga peit kai nga te ngam i kop ne ba ki Khasi jong ngi tharai kin ïoh wat tang number hangne. Hooid shu buh lada phi ïoh ruh sa ïa comment ïa nga, sa check nga, ngan sa peit kai mo. Phi ïoh number katno, peit wat da barit duh ki ïoh haduh 921 kill. Te ka point mo, kata ka score ka dei 1000 score point. Te ngi lei te ani dang mar shiteng. Hooid ka game ruh ngi dang lehkai tang 21 game. Phi sa ïa, phi la ïa dep lehkai lut baroh khoit ne phim ïa dep ne, sa ïa comment ïa nga, ngan sa ïa peit kai mo. Te namar ba nga tharai, ngam tharai re ki Khasi jong ngi mo ba kin ïoh ïa kane ka Tournament Squad Cup te. Nga tharai la jynjar bha namar ba peit ki enemy sa ki ïoh haduh 71 kill ha ka shi match te kumno, how come? Te to tang ba ym lei lei re shong katkum ka jingpynïaid jong ka Garena team mo, kan da leh kumno kumno ruh. Hynrei te ha nga marwei te ngam sngew lah ngeit shuh. To, bha bok ka bha nasib kiwei hi to kin sa ïaleh. Katba ki ïa ïoh hynrei ngi te to bye bye, ngin ym ïoh ei ei shuh. Te hooid, nga tharai tang kumta hi, sa ïa pynshai lang ïa nga, sa ïa comment lang hapoh mo. Ba balei ka long kumta, balei hooid ka dei ka jingshisha ne ka dei ka fake ne kata ka kill kata ka aïu kiwei haduh ki ïoh haduh 80 kill ne 70 kill ha ka shi game. La long kum ka PUBG ba don 100 ngut ki player. Te okay, te tang ka video ruh tang kumne hi. Ngin sa ïachem pat noh ha ka next video. Te okay, bye bye.